Presiden barim ga US Donald J. Trump ulaman sama lumala hadin ba way beriu ula siat da ukuli yau bat uta ukuli ula dai salit na kachkor kamon kane ke jengjia kabal penkendit ya kepertai barok kawai kalajia ha Pennsylvania ha kapor ba Trump unang pelong ya kejing lampat ba nagbenta ke election presiden kaban long mentau snem Andrei ya pedeng kene kejeng kendit kila don pat ki balas dang penmi ya ki sop tipong laneti shot ki badon gadur jong Donald Trump hadin baul syasian kat kum ga kubor bala penmi lai thu batang hapo arganta hadin bau Trump mula syasiat ka song banakong chong kiti shot kalapau hagransan di jing di online ya kabalatip kum ga toba ha China ali jinwei ar husan snem kereta bat ka bajudi ya ki mar ki mata lamba ka toba kalala banbu ya kiti shot haransan online aban step ha China ka kharkhana jongka kadon ha habai nabat kani ka kharkhana ka simpor tang lai thu second ai ban pandep chna ngilabu bantarwadi ya kiti shot ha toba maria yo ya ka kubor halor ka jing syasiat wat lah ka to kapor ngi klem padep chna ya kiti shot hanrei tang ha po lai kanta kiladon palat arjar ki balapan thit ya kiti shot na China bat US laom kali jinwai ka jingshna ya kiti shot ka claim dai tang ka China ka company na US ya ka balatip kum ka hot G twins kalabu da kidur jong kiti shot ex Twitter bat ha ka ne ga sop ti la tho fight na lor kata kalaong ba ka jingmi na ka jingdi ya kiti shot kan le sya ka jing sinyang pisar na ka penta ka jing elap election jong utrom sakawai pat ka dur ka don ya jing tho ka baong shooting makes me strong kat ba sakawai pat la tho I will never stop